Uba koridor Karlingdo Sketri jong Kanonglang Sports Club Southwest Khasi Hills District harengkat kinongkit kam jong Sports Club kilepen pau ke jing sngau kemen ke bakrau ha kaba kan saraki lek kemen ye ke Jubilee ksiar jong ke jing dap san post nem jong ke jing ya linti jong Kanonglang Sports Club mentau snem arajar arpasa. Bun ki khun samla na kini kishnong ki leyo shibu ni ki so ki babaling bara ka jinglam lenti jung ki longshwa ha ki san pau snem ki bala letno ha ka ba ki lami ki nong ile akai ba pher ki bala mi khamat ha ka district ka jela ba ka ri baro ka wei namar kata ka nonglang sports club kala pen kre shat ban pen biang ni ki jingdan kam bikin yo ban sedang ni ki jing ile akai ba pher kum ki jing ile akai kinjat ball ka ba ki labo ik khusnam ka ba arlak tingka bat ki wede ki jing ile akai kin sedang no hau banai risau arjar arpasa Kanonglang Sports Club ka khot ka wer ki pai ba badi ki sports club ba pher na ka jela banwani shimenta banwan sakhi le ekmen lem ha ni ki jingra khi le ekmen jong sports club jong ka jingdap san post nem jong ka Naleng jungi Kanonglang Sports Club ni seo ban aingo yo nong thau nong bu ba ula yerap yang iki kun jo kani ka shnong ba ngila ke jo mentasya kani ka san post nem jong ka jingya di jo kani ka sports club haka bubun ba iki paralog nok shnong jongi ki alayo kiso ki ba pher lengba ka jingdon jong ka sports club but PE ba kani kamadan ru lengba kani kamadan haka bubun ba ki kena lengba ka jingile kai athletics jingile kai ki sport ba pher berkam tame ka football kila pau ba kena tina posno jungi bun ba ki bili shimenta haki ka inter district kila shimenta ru kila mi kamaru ya ka interstate ni hapo national level haki disiplin ba pher ti mentapat ngiso sarong bani thu epi baro ki parlok jong kari khasi jentia jungi banaleng jungi Kanonglang Sports Club ngila kenjo mentaya ka san posnem kabade ka golden jubilee ke bangi ong ti pareng dari ka khasi jungi ong jubilee sia ti dokumen du kata hakba ngedon lang ni ki para membaru ngira sio sarong ngiso tarap ba ya kini ka benta nakadau ba ublei lo ka khuyangi lengba ki temen jungi ki bala ya lamnati ya ka shnong jungi ya ka sports club hak bangila kenjo mentayo momer hadu san posnem karta namar kata ni kum ka sports club hi menta usnem ni la mood ban peniat ya kani ka turnamen ke bangi ong ka golden football tournament menta usnem arajar busau hakaba ka prize jong kani ngila bu arlak di baningkong kanong chilak laipau plus trophy bat kebaar lanin runners up kanong new pojar plus trophy tina kabata kani kumbat berkrau ya kani ka jingrakhi jungi ya ka jubilee ksiar ngiwer ngi khot ya barokot ki team lani ki club lani ki sports club ki ba football ki ba sutrat bel kai football ban wane shimatalang ha kani ka tournament bat ngi khna ba ikremen ba jingwan jupi kanong hika jingkur khunam ta jungi iwe puwe ikum juru ngiweru ya pi ki pai ba barokot joka doka thanjungi rikasi jungi ru baru di rikasi jentia la banwani shimatalang banwan sakilang ya kenika program jungi kebangi sedangsian ha uni ubanai Oktober kade katayo bani kong lani ha ka tayo bakhadu ju September ti kata hina leng jungi ka sports club ni ko banwer ta juki